Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulit na po thanat sadar bat na thanat lai umkra haka khat khandai tarik unai tung arja alpsaw kila khot hajiri uba don bok lang kharlingdo Vice President Khanyo Trap Youth Council Sengkmi ban shim jingkali u bat penhap haki babon tali ki kendon persya u bat kumba khat lai tali ki jing penhap kendon u we investigation officer haka ba ki don lai ngut ki ba shim jingkali u haka ni ki jing syak khot hajir habakran shakila pathai khubor u laong ba ki jing syak khot hajir u kalong tang hadian arbana jong ka jing syak khot napo thanat sadar ban shim jingkali hak bedai ba jing let pra ya ki jakasa be an ki briu lum survey bat menta sa shisian ki khot biang ulo ongru ba sungo pher ya ni jing syak khot hajir namar kalong kum ka chithi penthamai ya ka license I jaj ben riu jong u ulo ongru ba hak bedai ba ni jing syak khot hajir menta ka sngi ka jingkali na ki pulet ka dei na ki jing ja lum survey hak bagi pulet ka sadar ki la khot ekinong yalam ka HYC sha sadar ban shim jingkali haki benai bala dep uba don bok ulo ongru bagi pulit haba shim jingkali ki keno ada kumne kumtai bar ula jubab bakam don kanu kanu jingpen kurmar nakalyang ka seng hendai kiwan dak ba jai jai ringkat ki khot bat kinong yalam ka seng ulo ongru bakani ka jing sha pendik ki khot ka seng ban wan hajir manakapor ka dele se ka jing du nong na ka jing let para ki jaka sa be an ki poiwir shalum survey ka badai ka jaka ba jelai bha ki ba di drop mata kaski ka khat nai trek hadin jong ga jing si posem ke choi si khat trek nalayo biang sa sisien yak ni ka love letter lane kata ka license bangunan renew yak jing idri hang ni posara position ngada ong menshua ba man la ar asnem ngajuan ban renew ar jar ar po ar jar po ar bar ar jar usau ha ka life ho trek jong menai me mendau senam ngalawan kami berkuat di lesi ngalawan ong ba ki bakla don technical error jongki haji sang ladai ban cakot adu senam arjar penrel kaban renew license lesi kita ka license ka baki bakla sai manane ki khot bi hadin arbanai me Julai menta Julai khandai tring kila khot bi ngi andang lalai ngasut ho wala dang amde to breu batik kan ring ngasuho bakaling hina tu ka jinjia hapo lum sor ye ka bangi la lek ban be no lane ban jenrat no yeng ki batai be an de kinok sho be an bat kham tam ro tu bangi ngitep lum sor be ka dei ro ka jaka ka ba ni jutip drops umi bon ka ka sarkar na government ka I ya ka juri drop sengin ang posport dilek se kadon no ke jingdu nong haban keno direct ida imat kadon jingdu nong khot hajiring itu pon hakalai putrik ngelawan manga kidan kiwi parnoilam I present bat iba Isaac I present Roy Kupasendram bat ma Isaac kiwan haki we kisni ti ngasukun mah tu perbangyawan kidan ki nong ya sendran lang jongi ki beda iki supporter ti hak po bakiwan ki adon lang hang ne po main gate ti kikli yang nga ki ong bakatu ke jingwan jong phi kalong kumta lan ki keno da kum ni kumtai tinga nga yetho ya ka jisha bangiwan peacefully kam shuno don no kata ka jing huri hura kumno nada ma phi ki press lan ki sing media ken mau tu kwa kan ka khendop jong sadar da ki pulit sudah tingin pini huri-hura iu mangi ki bom derjar bom bentar lesi kitu lile hila biang Allah thi biang kasuloi ro kadon kitup kiman ki biang lot kayeng jongki dengan ni sadar ngi di pa ngiwan ba ki ko ai trilang tingi lawan din deina ta ka jing keno ngalawan biang matahaski ban ai biang ye teka statement ban ye thu ba kolong kum tam ta ngiwan tam ta but kalau ngajing suhu pemula kan mana kalian jong kini gibreu keba nak kalian jong ngak kedu ya ke surga keba nganom lak benlen bagi polisi apa medlian kinang tang kumdo ban khot hajir lan ne ban pengat section ikino ilam sing halang lan ne yaki dekot jong ajak bende tersoba se kosokar soba nang ban hikai ro iki bakumno baki dia kun persa ya ke disi ke pemi iki masalah ke disi ke pemi iki masalah ina melak ban len drops the way
kubelak unsa penjot penduk penperang lani ban penhiar yang cek benre ujongi lani ki emlang salang yang bagi jingken rei jong kinong kai bagi nang izat sejula hikai si kunu bagi ni kunro naga benta ban eradicate drugs hikai ro iki kumno bagi ni kun persa yaki kamto kamthem hasilenter kasurok national highway hikai ro iki kumno bagi ni kun ban yada ka je benre lani ka state jingi nakini ki poiwir ki poi e siski ki bawan dor jong mystery lani hak dor jong levers nong tre hapo ki building ki ba pher dan poste tem ka jingdon ki proper document ki bam verify ba de bre ba kumno ling ba ki police verification hikai ki ba kumta nagle jong kentu ya ko sota ba ka jo ko ngala kren lag ba shai mane